Menta kesengi snok ti langbat kinong shnong jong Kariboy district bandra ke yong mau mer ubakrau kabade kesengi seng lane ka foundation de balai pulai jong Kariboy. Hakane kesengi kasau tarik ubanai jeliu ngiken mau iet bat ngi buram ro ya kejing penbena district ya Kariboy ya usnam khat khandai spa khandai puar. Ka kelip mat ka bala seng nong rim ya kalenti jong karoi ka par kejing itu pura bat kejing elong kawe. Hakini ki lai pulai snam baladap Kariboy kala sakibun ki bakrau hakaroi ka par ka culture bat kariti dustur bat ha kemensiam jong ki pat nong shnong jong ka. Hakane kesengi ke bakar pang bun ngut kinong yalam kilawan syakmat ban ai kublei nadu kemensiam bat ban penken mauru ya kijing ya lenti jong ka district hadu menta. To hakane ka por nga dap dag jing so kemen ka bakrau ban yo hakane ka lat na ka benta ban ai kublei kerpang na ka benta ki perlok nong shnong ki bi jong ka tem riboy na ka benta ban ai kublei alor ka jing dap ka balai pulai snem jong ka jing yo ka jongi ya Kariboy district ka bi ki jongi ka bangi tip kum ka Riboy Foundation Day ka ba lai pulai namar kata kum uwi na ki nong mi kmat jong ka tem Riboy usyakri berit bala persang bentre ki kam laki katok ni teli snem ki blalek nga don kar kom perkhat ha ka ba kumno ginang la banang kentiu susu ya ka tem Riboy ka bi ke jongi namar kata ngesim ya keneka kabu keneka por ban ai ko ble kerpang ya baro na du ki rangba du ki long kemi ki kun samla kamtam kente be chenrang bat ki het ke berit kumju ba ngin ya kemenlang ha keneka sngi na ka menta bangi kan mau ya keneka sngi ka ba ngilayo ya ka Riboy district ka bi ke jongi hak jingya lenti ke jongi menta hakini ki lai pulai tili ki snem ki pangila jam ki ladon shibun ki jing ki bakum ki nong yalam ha ka district ke jongi ki akandu nadu ki por ki bamen shwa bater ter hadu mantaru ndrei ublem shom la ino la yalam ladon rengkat bagi bat ba ki jing persang jong ki nong yalam ki bla no saden ki jongi khamtam ka jing no senyang jong ki rurang ba ki longkemi ki samla ha ki por ki baper por ki bladep ka long sisha ka nuksa ka babahanam tai jong ni khamtam ni mla ban klet ya jing no senyang jong i mahe doktor Didi Lapang jong i late Father Silvanus Sengi Longdo nang ta kidang don kiwi ki rurang ba ki ba ladon ka benta ka bakrau na ka benta ban no senyang ban penlong ya ka ne ka district ke jongi kum dia pengilong ha ka bedi bat ka jingya lenti jong karoi ka par ha ki benta ba pher kala bende ka pule ka puthi kala bende ka koi ka khya kala bende ha lenti sengkien bar kiwi ro ka Riboy district jongi ilanang kiwi na ka por sa ka por but you don't get increment ka scam bahagane ka juk ka pamenta kamtam ya ki kun samla ki be palang ba juga ne ka Riboy Foundation Day ka balai pulai ka pengira ke ngasngoban kentu ki kun samla ki be ki jongi bakin tristam bakin minat top banam prinsip ka por bagi ki ka ba ngiladon lepa kum ka district wala dang sadin na ki por ke bladem dan rei kajing tristom jong iwe de khot jong ade ka district ha ka bang lala banang kiu na ka por sa ka por to nang tristom kum ki kun samla nang yad akalenti ke jong pi bat ba ngam chuklet ya ki kentin ki ba we na ki reu krau jong ka ri ka pi ke jongi laju kren na ka por sa ka por bat ka baju ai men sim kham tam ye ki samla ka ba ong kom ni sha nga panon kam ka tin pareng ka ba ong arise await and do not stop until you achieve your goal ka ba mod ba yeng jot ka ba pi dan bat wan nom chong thai adu ben da poi chau thong jong ka jing job ingi scam ba ka Riboy Foundation Day ka balai pulai ka bangin rakhe kan long kajing ai men sim na ka bentang ki kun samla ka bi ki jongi
bakinang yat saprang 3 minit agi dong nagi kam kiba pi don lagi degi kun samla ke dong jing pule le ba lagi kun samla kiba apply kam lagi degi DSC lagi bende ha ki recruitment ki prepare jong sarkar jela bakin tresitom lagi di kun samla kibala sedang baniyeng lagi jong ki kejat lagi di kun samla kibanang persyang ban tre lagi jong ki kamru bakin sobha ban tresitom naga banta kumno kenang la ban nang kiu seprang sakamat bat kamtam abangi yo ya ki kun samla ki batresitom yo ya kaneka juk la neka generation ka baki babun kila persyang ban yabe ya jeng nang jeng start ngam aratin banong bagan ni kan long ka sinjam ka ban la ban weng ya ki jeng duk ki jeng kerdu ka bala ban weng ya gino ki jeng jenjar ha ki jeng im ki jongi di nomor kata ngasmo ban kentu nong ba jong ni ka sengi wakum kinok song snong tong ginang yan daka lenti jong ka jeng snorit daka lenti jong ka jeng jaisa bat ba ngin pentikina bangin nang yan yang ni sakamat kum kinok song snong daka jeng teblei haka por ka buram ka ba yin punan buram ya ka yin ka sem ya ki kimi ki pa ya ka snong ka thao ka ba ngi ngi dan ku ble shibun ba sa chisin na kit bok kir yang ba ngai ku ble Riboy Foundation di besuk bakmen ya pi bara ble shibun untuk kesengi ke ba kum ka Riboy district bar kowe I kan mau buram ya kalungku sini akaba ila yo ya ke distrik ke Bokura kata kesau grip jong blai jung jong kesenam kat kendai spa kendai pua kumwei na ki syakri baik ba nong mikmat WMLA jong ka mau ti konsumsi ba mikmat na kani gedong ke Riboy distrik ngashim ya kene kalat ke kabu ban ai kublai ya paro kipat ba nong song jong ka tham Riboy ke bi jong ngashim ya kene kalat ke kabu ban ai kublai nadu kiriu teman kiriu rong ba ilong kami ikun samla bat kumjuru haduk di hati balik Hashim ni kena kalat ke kabu ban ai kublai longku senam ke besok ke berteman lebih baru pada kum kena kesengi yamla kelam dak mau kerpang ya kinong yalam ke jong nadu I mahe doktor di lapang ubangi jukhat I mahe bat ubangi tip I kum pa jong ka Riboy daya ke jinglong ke jong I kum menteri rang ba jong ke jela ke senam kat kendai spa kendai pua ke jing ikun ke jing tristom ke jong I ilala ban penyo ya ke distrik ke Bokura I sungtu mai mahe di lapang idana padeng jong ke jingno Jakarta ke jong I bentai ladap kendai pusan senam kerta dang hakini ki kengat benai April ke sepotri ke sikha ke jong I dengan penon ban jong I ngaso kemen ba padeng jong jinglong kemen ke jong I dan padeng ke jingkot ke jikha kita mar kata ngaso dei ban shim kene kalat ke kabu ban ai ke jikit bok ke yang ke jong I benang syait na klan bau belai ulang don dekat bagi dan bagi yang kesan ngamla ru klan da kan mau I ki wei pak kinong yalam kum I fada sengi de wei na ki nong yalam jong ka tham Riboy ke jong lakhlak no lamla kan kan mau so ye nong ni khmat ki barim kum iba SR Moksha long MLA ke flat no nang ta iba rangkan sai mo ko iba long kum demanding secretary to ko dekat di doktor di lapang aku blai kepang di aku blai kepang ya iba glossing lindo kan mau sugi nak mataga jom ikong stress belong MDC nang ni nak tham Riboy itu jom bat kerpang ro aku mungkin di sini mela kan dak mau kerpang jadi lihat rolling shon sedap belong melung jom tham Riboy ke jom ubala tahu ya ku jingwai Riboy anthem kebong Riboy ditam ke ri jong lumlang ki kun jong ka telingin yang
kawai ke kerten in kiu kerdan ku kham shino ke jing wai ke jong le gri boy an tham ga bai la kha la te song si sha yang ni kum kinok song shlong jong ke tham ri boy ma ke tang khot nga wer ba jong le jing wai le an tham ga bai la kha kum kinok song shlong jong ke tham ri boy to ngi nang ye long li ko ba ngi nang kiu kerdan ha ki liang ba da ke jing ye de ke jing long ko da ke jing tre lang nang beng nang la ban kum tiu ni ke tham ri boy ke bi ke jong kham shanang ba kham strong ke se si sin na kalian ke jong a kum ke ni ke si na aku boleh saya sini ke pai ba nong song snow jong ke mau hati consultancy baro ba ya ki pai ba nong song snow jong ke tham ri boy hi baro ko we ko khat ngawer ko ke ni ke si to ni tre lang ke jing ye ni tre lang ke jing long ko we nadu ki long pa ki long kini ki kun samla but you have ki bare but haga jugo ko ro ya shirmi ke dalam ban ai ku boleh ru ki officer sarkar ki ban ko ke tham ri boy ki ke jong ban khot ngawer ru ki baro bato ini trelang kidan kum syakri sarkar hangne po thamri boy ko jong yatib kidan ko benta ko khrao ban tiu ya kene thamri boy ko jong tengah khot ngawer ki baro ini trelang na ko benta ko jing mentoi dan ki pai ba no song slong ki baro ko tang dai gini ki ba khnia sisi sir pa ya ai ko blay happy riboy de ki baro tanong kong nga tanpao jing sungu ya pergi media kibala wan ban sim ya kene ka message na ka benta kene ka sengi ke bakapang bakum ka Riboy district ni rakhe ya ka kum ka Riboy Foundation Day kum presiden yang ka Riboy Dorbar nga don sibun ba ka jing sungo ha ka jing day bat kene ka sengi nama ka day ka Riboy Dorbar ke bala ki laksait hakis nem kiba mensua hapo ka jing alam dio mi doktor di lapang pada sengi bat kiwe no alam kibala seng nengkong ya ka Riboy Dorbar bat langba kan ya ka Riboy Dorbar kila lek sia sarkar haki por kiba mensua banyakun banyo no la ka jong ka subdivision bat na kata ka subdivision ni yo menta banyak sia ka district la upgrade ika South Jun siajar kendai sepak kendai puar hakapor bai doktor di lapang ilong kum uci minister jong kejela Riboy kalong kaba ladai hok banyo ya kene ka district kabapura hak tu kisnem ke bangi ale banyo kidon sisa sibun kijing kamtam kino yalam hak tu puar bat kadon ru kijing syak keno kababun na kiwe pat habangi yo ya kene ka district Henry habangi pek pada hak ini kisnam ke pemerintah ka Riboy district ke ka way na ke district ke bahakamat hapo jong ke jela ke jongi light no na ke is kasil hadu ki revenue ki we ki jingmi tenama kata ni ki nong sonong jong ke Riboy langba ka Riboy Dorbar ngapan paul ko jong songu ya ke sarkar ke pemerintah hapo ke jing alam jong u Chief Minister Badon Buram u Konrad Sangma ubala airu sakawe pada ka subdivision ya ka Western Riboy ke bakar Riboy Dorbar kalaki kalaksai hapo kitu isnam belalai mentah kalalong ka we na ki subdivision hapo jong ka district te bat kum juru ngidang don sibun ki we pada jing dawa ki bakum ka Riboy Dorbar ngidon kata kalong ban yo su ya iki blok ki babun hapo jong ka district kemudian tanya umdan bat kiwe jaka bat haka juga por ngidon ro sibun ki jing terang ki baka Riboy Dorbar ka don lengba ki jing yakran jongi haki komiti babun ba kumno banang penroy susu iya kane ka district makanya ka district ka day ka way na ka district ka ba habangi rung siya ka jelam kalaya kalong kum ka gateway kalong ka lenti bangin rung ngin mi Kenapa kata kadai gawe nak district kaba hakmat hakiliang baro. Tena ngidon kam ya ki infrastruktur ki babun naduk hospital ki school bat ki we ngidon kam. Ki ka government college kaba ngiladon kam bendon hakani ka district bat ki we ru ki jingdon kam ya kaba ngidang bu kum ka jingkarpat ya kani ka sarkar. Te hakani ka sengi ka South Ujun
hakane ka senam ka pemerintah ka distrik jungi ka adap lai pulai li senam lang ba jing ya ke lenti ke jongka ban ginang kwi lenti banang ne syakmat ginang la susu banang penroi ya kene ka distrik lang ba jing trelang bar ka sorkar bat ngi ki paiba balang ba ki sang baru ak na po jong ka distrik ke jongi na ai kublai ya ki pai nong song jong ka distrik ke jongi baru ka we bangin long ka we bangin long ki briu ki ba don ke jingkit kli ialah ke jong ke distrik ban penroi ban penman ya ka hakiliang baro ngit skam balang ba ke sengi ke ba kemen yangi kum ka distrik bro gowe kinong song ke jong ka nadu ki barit hadu ki basan bangin penlong ba ke sengi kan sa jeng kan mau kum ka red letter day haman la ka sau teri ujun man la ka snem ya ke jeng yo jongi ya ke distrik Pura Kebeli Sibun.